Nga shong ha um, hynrei ngam lah ban ring bad pynhiar mynsiem hapoh um. Ngam tip balei, tangba ki briew ki shem ba ka pynbyrngia bad ki wan ban peit ïa nga. Ki dang mut ba nga ruh dei ka dohkha. Ha ka jingshisha ngam dei ka dohkha. Ka dei ka mrad um kaba pher ba khot ka dolphin. Ki don kumba 17 jait ki dolphin ba pher ba shem ha India. Shah ba ngan batai ïa phi kumno nga long pher na ki dohkha. Ba nyngkong, nga kha ïa ki khun rit ha ka jaka ban kha pylleng. Ki khun rit dolphin ki dih buiñ na ka kmie haduh kumba 2 snem. Ba ar, kum kiwei ki mrad, ka snam jong nga ka syaid. Ba lai, ki dohkha ki lah ban ring bad pynhiar mynsiem hapoh um lyngba ki sangap lane ki gills. Tangba nga nga don ki tor lane ki lungs. Ka khmut jong nga ka don hajrong ka khlieh jong nga, la khot ïa ka ka blowhole. Nga pynmih shabar na ka um ha ka por ba nga donkam ban ring bad pynhiar mynsiem. Kata ka mut nga hap ban wan sha ka sla um wat la nga ïohthiah. Te ha ka por ba ïohthiah, nga sangeh treikam shiteng ka jabieng jong nga bad shiteng pat ka long phikir bad treikam ban ïarap ïa nga ban ring bad pynhiar mynsiem. Nga ïeit palat ban bam dohkha haduh ba nga shu nguid tylli ïa ki. Nga lah ban bam kumba 15 kilo ki dohkha ha ka shi sngi. Ngi ju wad bam lang shi ïing bad pyndonkam ïa ka rukom treikam jong ngi kaba khot sonar lane echolocation ban wad dohkha. Ngi pynmih ka sur bad sngap ïa ka jingsawa ban batai ïa ka jaka jong ka bam jong ngi. Kum ka masi nga don ar tylli ki kpoh, kawei na ka bynta ban kynshew ïa ki jingbam bad kawei na ka bynta ban tylliat ïa ki jingbam. Ma nga bad ki paralok jong nga ngi ïa bun ktien bha. Ngi ju phah ktien lyngba ki jingsiaw bad ka jingriew kynjik kynjak. Phi tip ba baroh na ngi ngi khot iwei ïa iwei da ki kyrteng jong ngi bapher bapher. Nga dei ka mrad ba stad. Ki scientist ki la wad ka jingtip kaba bniah shaphang jong ngi da ki snem. Ngi im lang barabor ïa ki kynhun jong ngi la khot ka pod lane ka school. Phi lah ban shem ïa ngi ha ki duriaw rit, ki pung bad kumjuh ha ki wah bah. Don ki bahaïing jong nga kiba shong ha ka wah bah Ganga. Tangba ngi don ha ka jingma mynta namar ki briew ki pynjakhlia ïa ka ïing shong jong ngi man ka sngi. Sngewbha wat bret ïa ki bilor um plastik lane ki song plastik ha ka duriaw. Wat pynjakhlia ïa ka um jong ngi da ki jaboh jong phi. Ka jingsawa ba don hapoh um na ki karkhana umphniang bad gas lane ka jingtei jingshna hapoh um ki pynjynjar ïa ngi ba ngin im. Nga tip phi sngewtynnat ban ïohi ba nga rin siat ha um. Tangba sngewbha wat beh ïa nga ha ki lieng ban pynbyrngia lane khwai palat ki dohkha haduh ba ym don ei ei shuh ïa nga ba ngan bam. To ngin ïa shong lang baroh da ka jingkmen bad ka jingshngaiñ.